Kenyo Tribute Council Sengkemi Hakajingela Muba Robert Jun Karjaran President Mentakasi Pratrek Unaila Aja Apulai Kirawan Manikundo Yumitri Ketanat Pudi Puti Jang Kejela Uba Rakam Ia Sang Ma Halor Hikato Kani Kimat Kibayday Berkapudi Puti Apo Kejela Hakani Kajinglet Ban Kendo Kaseng Kal Airu Da Kajing To Uba Rakam Bandan No Sakawai Ka State University Hanong Ba Shillong Badikani Kakam Nakaliang Umitri Ketanat Puli Puti Ulong Bakani Kakam Kadang Dan Hapadeng Kajing Aklan Bumitri Rang Ba Kejela Kon Rat Sang Ma Bat Kumjuru Barra Cabinet Hakajinya kran bakila patai ku nakaliang President Kaseng Ba Robert Jun ulong bakaseng kala dawaru ban petri kamno Captain Williamson Sangma University ke Badan Hanong Batura namar haduk menta kani ka University kampat la petri kam Komta Kaseng kadawa no menteri ke Pudi Puti ban petri kamno wad ya kani ke University but haba petri kam kadai bandan daka campus hari kasi jantia kanang ban pensok ikisamla puli Nakaliang uparaka mulai tu baik ni ke Universiti Kansas sedang pentrikam no nadu usnam banwan kata usnam aja arpsau. Jika kenduk jongi ka seng mentaya u education minister kalong halor ki kato kani ki mat badon kam nam ta ban kentiu ya ka puli ka puti ha ka jelahi berokawai ka mat ka banikong ka bang nakaliang ka seng nila aida ka jingtho mata ka singi kalong ba bandon no ya ka state university sakawai hapo no ba shalong ya kan ke kam nakaliang jong u menteri jong ketanat puli puti ula ong yang iba kan ke kam kadang don ha ka level bo ni keren bat chief minister bat kum juru bat ke cabinet namar ba uang bah kaliang ke jing yo i jong uru kum ubru sebet ka idon kam don sa kawai ka university ka benta ka baar ka ba mengingi la dawa nakaliang jong education minister kalong ba kuma pitip ka mekhlia menta kala don ya ka Wei ka university ke bagi khot ka Captain Williamson Sangma University hang te yopo nong ba tura tangba hadu menta ka ni ka university ka khlem trikam bila dawa nak liang jong education minister ban pentrikam no wudwud ya ka university makan yat na sakmat ban haka juga pon bila dawa ba haba pentrikam ka di bendon ka kampus apo kasih jenti hill region Nobly kan pensuk kumbalong ya kembus kumba POE ba ka embus ka headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan Rasulullah di kumjuru ngingi kwa ya kan ka university jung ka jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jung ka lani ka office ka di pendan hapo no Rasulullah di nakaliang jung education minister ulah keren sayangi ba ya kan ka kampun sale kemut ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan dan but ulaya tu yang ini bahkan next academic session kemudian hajar sau session kani ke university kan sedang berrekam laong bagaji penkre ban thung UVC bat ya ki PVC ki pro VC kin proses mentah kali ya khmat bat ula ayangi kata ka assuran bat kena bahaka senem ke banuan uang ba unsa kin sa penkrekam no ya kani ke university bat ka selongru kan don ya kata kampus lah kajong halor kani ka university kabentak ka bunpor bat ka bakhamdon kam hakani ka jinga kendu ka jongi kalong ba kumba POE hakini ki singi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin page ye ki private school lani ye kini ki government aided ka fees kalong ka bahe adu kata-kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba padeng ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kum juru kadon ka jinga pher ka ba ye jingai ba but kini ki fully government institution but kani ka jing kiu ba jong ka fees ha ki jaka puli ko pher kalong ka ke balak ta ba ya ki samla puli but ya ki kimik pa di nakaliang jong kaseng nila dawa bakala don kamno ban regulate ya kini ki fee da ka sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh lada pipek ha ki wi ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wi ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees ki sna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu lani ban bu ya ka fee klem ka approval jong ka commission te kani kalalong ka badon kam ha ka jala ka jongi no bling lasung thu kalong ba ka jing thmu jong ki bobun ki college ban ya chakmat ya kani pi
kan sa di kawe ni kidaw ba kan sa kiu ka fees haki jaka puli ko per di nakaliang jong seng nila dawa but nakaliang jong education minister hak markmat jong ihi uang ba un sa shimkia ya kan kam ula phone ya ki officer ki jong ki ban study ya ka comparison study ban le ya kan ni ka jinkiu ba jong ka puli ka puti nama beli kan ni ka kata hadu kata ya ilong sem ki babun ka drop out kan itu ki ka ni ka jingkiu than ka jing puli ka dor ka di ka wei na ka jingkiu jong ka drop out ka jingduk ru kan ni ka di ka wei ka ba wanra ya ban pen asatin ya ki khun samla ki jongi ha ka ni puli ki bon ki mi ki pam ta ki sim ki loan ki per ya kan ti ya kan ni na kali minister ula kular ni bo un sa sim kia kan kam krang ba kan ni ka jinge kanom jiala ne kanom dan su aka jela ka jungi jingarap ya ki college ki bo per nama boleh lada ka sarkar kam la banerap kini ki college ki bo per kin sem jing ba ha ka ban pentri kam khamtam na ka jingdon lani khamtam na ka jing thmu ban pentri kam ya ke NEP menta na kaliang jong education minister ula inform ngi ba sarkar kan sa sanction sa kumba aku saula ni arkusan ki sanction post haki college kum ki community college bat ki college ki additional post u ladap ongru ba hoj unumla la se ban yarap ya barok ki college ha juk ko ri unsa kin sale da ka kan ja face system no mobile klam ke jingarap jong college ni thu ki klam ke jingarap jong sarkar ki college kan sem jing ha ban ya chakpan bat kini kam nila dawaru na kaliang jong seng bandon ni kini ki CU80 center hak jela kumba POE ki samla ki jongi ki batho ya kini ki CU80 exam hamtam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habandit sabar ki habandit sha ki wei ki jela bat ka tu ba jing yo jing te pro ka dei sisni asni shwa ki salek itu jela tikani kalau bu jing di bila keren bala da kumdu hoj ni suggest ba la da kumdu kan bha bakin don haman ki district ti henry nakaliang jong minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami kaliakan sayo South League Center arteli hasilong kawai ni hu bat kawai ha kawai ha jowai bat kawai ha tura ti nakaliang jong kaseng ni singo ban ai play ya sokar kaba la menteri stop ban wanra yakini ki center bantho ya kai CU80 exam no beli kan ni kolong badon kam kumba phi pej menta lada phile what admission lani lada phile apply kam haki competitive exam lani phi what ya kino ki jaka banrung haki school berki college haba gilek ya kini ki entran lani haki balek haki ni ki competitive exam kawai na ki subject ka ba sat one haki exam kadi ka aptitude bat ka logical reasoning but ki student ki jongi ki saya thu yangi ba ki sem jinge ma ban le ya kini ki aptitude but ki logical reasoning test but kane ka jinge ka penlong ya ki student ki jongi ban do admission na ban fail ya kini competitive exam na kaliang jong seng gilaban kia bakala don kam ya sarkar mata ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level Oblay ladang iwan ra ya kani ki jaj exam hadu ki school level ya kani ki jaj subject hadu ki school level ngila lo bapen kre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam di but kawai na ki jing mentoi jong kini ki test ka aptitude but ka logical reasoning kalong ba entip lupa ya ka sub jong ki kena nadu dangrin laki don sub ha ke kala bandi ki don sub ka mathematics ne ha ka literature la ne ha ka law la ne ha ka political science ni ha kano benta tila da kila tip lupa ya kasap kasuk ki banjit ki subject ha ki higher courses let's say endala pass class 12 kan suk ki banjit ki stream ki jongki obli kila develop lupa ya kata ka jinsu thu halo ta kam ti na kalian jongka jongka seng min sa ajeng mut ya kani sa ka education commission ya ka batang set up obli kani kolong ko badon kam kata
namtaka jing mentoi jong ki student ke jongi kamat ke bakhadu du ke bangilai keren ka de namenta baka sarkar kan intervene ya ka jing syakta jong kumba arspa ngutam ki samla puli napo kacalam khli hangti po Manipur kumo POE ke jingjia po Manipur ka kumba kalong mata kat nang mi isni kam nim YOE baka don kata ka improvement ni ki ngilayo jingtip na ki samla puli bat na ki kimi pa ba menta ki shule offline or online classes but ki don ru ki boleh puli ki la shu set ki kum hajir kimla ban mi na ki campus ki jongki ki haban sulet betang na jaka puli ha ki school ki jongki but ka stop bahaya ka ya ka puli ki don ru ki bahadu menta ki not ya ka ban lej sa Manipur ban lej puli ban lej tengi ki jing puli ki jongki ngila keren ya kan ni bat nakaliang education minister ula pentip yang ni ba nakal bakani ke involve sibun ki factors namobling an ainuk saya pi kalongba lada kila pendep ya ka second semester le se hapo Manipur University bakin lek sakawai university nakaliang ke Manipur University le se ki haban ai ki kenja NOC ya gitu ki grade bakila de pass pa noble lada uladet third semester unlek hakawi university lada ka katuke university lese na Manipur kim ai ka clearance mo kan bu jing ya dikaniru ka involve ka home department but ikiwi department ya kan ikam mentaru nakaliang menteri rang ba uong ba u dan meeting but ki minister jong ka union government banyak keren ya kan ni noble ki don ki kosis ke bangila ban wan ra hang ni ke bagi stream lese kan ihu kala ban accommodate ki don ki kosis ke ba ngingim don hang ni ban wan ra hani kemud ke government ka hap negotiate ki wei ki university sya ke wei ki jela ban penrung ki student ki jongi ti kum ti hau beri bakani uang ban nakaliang menteri rang ba udan kata ka jing penbet baki menteri ke badai hante po nang ba dali bat ki khmil nanti ba sarkar kan simkhia ya kan ki jing kendu jing jong ki samla ki puli ki jongi ki ba puli hante po nang ba nang ba infal ba de kiwi ki jaka po Manipur nomor kompetitif ki don sibun ba ki jaka puli ki ba ki student na po makilia ki puli sa po Manipur tilada ka situation kam improve lada kimyo la don puli kan sakta ha ya ka career ke jong samla puli ba ni kimil nanti ba sarkar kan simkhia ne kam khna ba kan don kan ka jingthot hadin nambut education minister u agree in principle ya kan u agree in principle uang ba ho ka la don kam ya ka sarkar ban step in ya kan kumbang ong pi ba menehi hikmat jongi ula phone ya ki officer banle ya ka comparative study ka gap ka baya phera paden ka government but ki government aided but ki private institution di ula phale ya ka comparative study but ka government ka di ban step in normally hakaleng jong kari India ki state government ke boper ki la step in ya kan ka kam kalau poi sadu sa sumkut du la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ayang takarai ba ka government kala ban regulate ki fees kumbang ong pi ki don sipun ki jela ki bala set up ki commission ki boper ban regulate ni ki fees ki regulate kumno ki snaya ka commission but ka wi pa ka wi ka school la ni ka college and university haswa ba kin sim ya ki fees ki haban yo ka approval na kata ka commission but ka commission kan ay approval tang lada ka biang ka justification beli pihak kiu di kum kini ngila don kam ha ka jela ka jongi but ngila ban le ya kani tang ladang iwan ra ya ki appropriate legislation na ni da ka aj nomla ban su ong sim ta kata no beli haban ra da ka aj klem ka an phenomla ban wan ra regulation ki nakaliang jong u agree in principle but ula de ong ni ba un sa sim khia na kam but nakaliang ka sengin sa follow up bahaya kani no beli kani kalakta si kadi ya ka puli ka puthi kalakta si kadi ya ka yo kot jong ki kimi pa ha ka jela